Tôi ye jam tu khot ke bakat ar bo. Ikin tin ki badan ha ke khot ke bakat ar ki ong usau laki khmat nak umso bat uli laki beniat nak kadut. Ki benta ki besyak khmat jong ke khot ke bakat ar ni sngo kumba uta ujuda bat pateng jong u kindai ki babu a chawanyam Hmm. mas ndong sao laki khmat nak umso ta. Hmm. Ni so kumba kan lihat chata Hmm. tin tun rei kat kum ka ei ke benginak sudah bi keren dengan ke khot ke bakat wei kaniru kayathu namar kajing kenrei kajing seiso jong kapriso jong wujuda kajing long jingman jong kamet kaphat kajing u kamdei namar ba udi bun kesawai hendai kapen i ya kajing pelum kamet kaphat kajing uru ba kadun khamat kajing u mo kani saw lagi khamat kan kam kan thup ya kadun khamat kajing u karong jong kadun khamat ka pau habar i kumba kakham kakham rben ban yak ai ka ba kitu ki so wan kilo kai mut ka rong jong ka sni do kai Hmm. e Hmm. dingi phai na kata kaliang ka keren chapang jong ka jingdak kar hai ha ki jingkar khu ki ba ujuda unjo amat ha ki sni ki ban sawan Hmm. to ka benta ka ba la punya srim ya ka jingli ki binyat bat ka jingli jong ka dut am ni un li ki binyat na ka Rồi. dut Hmm. te ka jing kedau ya ka dut klep ong ka dut masi ni ka dut belang ni ka dut jong ka ut markini war ka kilang bandi Hmm. te ka jing keren hang di ka long bai kwat ki jing riru isei kerhai le ki jing kerku ki kumba ublei u ai aki te ka jing dap kerhai jong ka jing im ka jong juda bat ka pateng ka bami na u kam sim kut tang hau jing thung bami ha ka kper henry ka long kerhai ru ki jing mi na ki marat te kita ki long ki jing mut ki badan ha ka ni ka dekot ka bakat ar Mungila ban ong ngai ba kaspa kapho ko jong juda kaba un sayo na ni ka jingkar khu jong pa jong u galang ba karet karyang jong u kan yar kan hmm. roi Hmm. kerhai bat ki jingri jingdup jong uru kin kha kin pun kin roi kerhai Hmm. kaba mon u juda kum u khun bo yo na jingkar khun law jong pa gini kin tin jingkar khu galang ba ka kalawai jong u kalong ka pahu kalong ka dap ka bian bat kalong ka ya kan hai ka spa ko hoi long kan poi shata hi ta bangi hab ban bu jing mut hang ni mo ka jing mut ka bangi hab ban bu hang ni ka long ni i kumba ka ni ka jing kerku ka syong kerpang hau juda Indra nyimdei ban klep ade bahaba ki jing kerku kiban ini ki jing kerku kini ban long kilat ya ka bani rap lem pade ya ki para ni ki hinmen ki bam dap kerhai kumba dap mau kata kalong kabaran kam kham ta me kum kini kinti jing kerku kumut la ka do bait ba haka kasyon kakia kahiran jong ka jing em wujuda undan hajan ya ka bani rap iki namar ma ulasim ya ka benta kum unong yelam pat kum unong sinsyar adin abot pat kum nong tau an gomot bait na lor kata ki ikhtiar ka un sayo bat ini ki jingkar ku kin pinchngai ya ki pateng ki babot namar lemda ni ra ki jingbot ci perkat ka jungi syata ni la ban ong ba ka jingkar ku ku jung kupa ya kini ki ku na jong kala siliang inde ki jingkar ku kidi bandong ki bala bandong kala diharap aki kim kha jongka jingim ting ye jam shu shakan khot ka bakhat lai
dekat ke bakat lai pada ke keren Jepang jong sabulon. Man puli syai kini ki kentiet ke bagi dekan ke bagi dan hang ni. Usabulon un syong harut keduriau. Buat un long ya ka jakari kiling ba buat kaput jong u kan long hadu sidan. Nyim da yok sai balai ba u Jacob Ukraine kumni hakabai di but kun jong u. Hindrei ni chu song thu ba na pedeng ki khat arbut si parahi kindan bekat tu kat ni ki kun ki ba ka jinga dei pot ukpa ka jinga keren ya kana I kumbakam da don ka jinga jam deh. Hmm. Long imsim da keren hadu kata hindrei chu ai tam idak iba kata ka jing don jongki kam dei ki bathli hindrei ka don ka jong ka dor. Da ka jing kedo hang ni si phang jong sabulan bun syong harut kedu diau kalam bet si ka jing mut ji perkhan ba kapateng ke bemi na u kan dong kapateng ke bakrau ha ka khayi kapateng nomor karut tu diau kadai ke jaka khayi pat ki wei pada kijat bendi ki badan Sicilian jangka duriau Hmm. ti ia kata la ada penyiar atau kebentar ke mahkamah pedeng jong ni dekat ke makan lai dah ke kedo ko unlong ia ke jakari kiling ba kadi ke kat jahat ke bahe am ni Kat liềm hả? kot ke kat ling ke bahe nang ta pa dia bat uput ru jong ni ke jaka bun chong sinong kamu kala jangai te kani na pedeng jong kani ke jaka ke bala ayau sabulan adu ke jaka jongka sidan ti bangin song thu tau put kamut kadai syapang gila batong kan hap syanu syakaliang sepni naka kendo ndrei mi ni naka liang jok kadu diau Mediterranean ti ya kata stam dapat naka map naka nyarap hang ni te benci akren sem stom ne te ki ni ki bai pe Ờ. te bi pe ya map Israel ka badon lang ka du diau Mediterranean ki map ki badan pokot ba ya kan syai ya kan ke bentar Di Hmm. kebanyaran ini kalau bau sabulon dan sebulun, maktin Hebrew dengan di sebulun. Di kamdai pier tak ketemu sabulun dan sebulun tu. Daya ih beron kam hayangi ini kalau bangin bat jengmut ba kajingker ku ya u kadai karut du diau kabalong ke tak ding kababit ikiling baru. Hmm. Jaka khayi. Kani ka jingkar khu ka bau Jacob wa yu sebulan biang pi kan long ka wei na ka jingkar khu ka ba u bat ka yeng a sem ki khu ni ti sir jamu ba mi a sangka jamu kin dei ki ba shong shuru du biang bat kani ka ru du biang kan dei ru ka jaka khayi ka ba he ka ba khra na phai kan mut kum ta Oh, nomor ba tarangi pai. Yang saya kendu lagi ni kitab ki bisidin. Baka kajing yok benta kamdai tang cari lo. Andre lu kadai sin kirana ki openno syaka duriau. Ti long ding pai tak liang ke uput usam. Jong kata ka jaka ka bakin sayo kanti. Kadon la ka jong kadoren ke ba umsakut tak ka kendo. Andre kadon ru syaka duriau. Kumut ba ka kayi pateng ru kaya ya ringkat-ringkat. Lem ba kita ki jingmi ki jingkaku ki ba uplay kurku haka kendo. Di namar ba mangi ni dai ki ulum ba bangi puli kini teng-teng yimla ba song thu te balai ki ki poi syuru duriau. Andre hantai te ka jaka ka rit. à Berkaya biang kan ka jingkat ku ko u Jacob u ai u. Kalau ni jam ừ syak dekat ke bakat saw mo. à Hakani ke dekat ke bakat saw to ka peteng ba kani ke dekat ke bakat san. Ton spell shoy kini ki kan pun syai ni ke dekat ke bakat saw. U Isakar ulong ukada
Ubasyong dem ringkung badem hapedeng arteli kijingkit. Tulis na gini dekat kabakat sandu. Enda ulayu i ba kabajak thaj kalong kababaha. Badia ka kendau bakalong kaba itenap. Un pendem bila ka terpeng banba. Bat un long ubasyakri kapo ka kajana. Tiyau isakar pedeh. Tawan ra akar kom go pher. Da ka bakedau ya ka jinglong jong u. Kum uta uba pendem ya ladi. Ha ka jing syakri ya kibai. Ha ka liang jong ka jing ai syakri. Na penyesrim ya ukum kadang ni pada ka jing penyesrim. Kalong kumno ba isakar pendem. Ban ba ya ka jingkit jong kibai. Paimo kada uba syong dem rilkum. Badem pedeng arteli ki jingkit. Kasayam kata. Hmm. Hmm. Jika-jikanya serim, isakar.